Ngi aingo yo blei bangi yo ikan lat pat ya kaban syakri yo blei hagani ke sengi kaba kentang ke jong u watla ngimla ya kaban ikendu ha ke ying ke jong blei henrei ngi aingo pat bo blei plei ngi kalat ya kabangin yo ya gani ke jing senglang ha ke ying ki sem ke jongi kam tam ha kabangi yo e kaban pet long ba jong ni ki kor ki bor jong ni ke juk ka bamenta ni pediang sobhai phi baro ki parabangit ki jongi na ka balang ke jongi na malki bat na ki we ki balang ru ki be shimbenta bat ki be pet lang ya gani ke jing seng lang jong ni ko por ki yeng ki jong phi ni pediang sobhai phi ka kerteng ke jong trai jongi Jesus Christ ka program na kabenta jong kini kesengi kelong ngin yo ya kaban polis tang baduai na irang ba balang el Jepang hadin kata ngin yo ya ka jingruai kerpang na mis piba ula ai nongbri bat ngin yo ya ka jinga slok na ketin ke jong blei lengba iwe na kirang ba Mr. P K Sohtun aswa ya kabangin ya chik matungin pai shublei ke jing duai ko kpa jungi bhapeneng ai ngu emena ka banta jungin ka por ka bamisha ingi ya ka ban yaseng ya ka ban yaslok ya ka bangin yo atrai ka ban yo sngo na ka tin ka jongme ngi duai ka ban alam ingi kom ka balang hi baro ka we ke baro ka bangin yo pan pendep lungba jong ka por kan long da ka jingalam ka jong man sim ba khu ju jong me ha ka kerteng ka jong ji sungi pan amen ini sedang da ka bangin ya ruai lang ka jing ruai ka ba shispa arpo na ka kot jing ruai ka ba thamai ba da don ki kot jing ruai ka ba khamrim shispa khat nyo tu pha ma me yo man sim ba dawa ji su hi ka jing trei jong ukum ka ding apha ya u shangi ngini ruai lang ini ka jing ruai ka ba shispa arpo bat hadin bela dep ban ruai ka ni ka jing ruai ngan sa kerpat irang ba balang el Jepang be snobha ban ya lamingi ha ka bopuli na ka tin ka jong blei bat ka batuai tu pha ma mi ya u min si ba da wa ji su hi ka jing trei jong ukum ka ding apa ya u shangi apa ya u shangi apa ya u shangi apa ya u shangi ka jing trei jong ukum ka ding apa ya u shangi ka kum ka ku lar ka bakor shaba unte naneng ya u men sin bakut ka bor u blei hangi baseng u blei hangi baseng u blei hangi baseng u blei hangi baseng ya u men sin bakut ka bor u blei hangi baseng kat kum ka mon jong me un wan pen ken do ya ki bre ya ki nong yo boneng bantan basha taken your kill basha taken your kill basha taken your kill basha taken your kill ya ki nong yo boneng bantan basha taken your kill
tumba mekular trai bakra shaba unhiar klon unong pento nyen shari klang hangi kadei bun poi hangi kadei bun poi hangi kadei bun poi hangi kadei bun poi unong pento nyen shari klang hangi kadei bun poi. Để cho bạn nhìn lại lang sầu lầy hay cái chính đuôi, phần sau cả tu cả nè, là cái thiên cái dòng lầy, cái bạn nhìn lại phần xem là cái kitab dòng Isaiah kalau nang kabar phần rêu cái khát kabar phơi cái bong kum nè, ale ko pai lang dòng to besut halaki pulit, mat khang laki jing khang bro sau dong dòng mẹ, buri yalade sipor. Hadu bandawai ke jengki bitar. Namar hakmi utrai umi no nala kajaka ban pensitom ki basyong haka khandau. Namar ke jingle bom hok jongki. Ka khandau ru kan penpau ya la kasnam jongka bat kan om tap syu ya ki balap penyap jongka. Yo anes khat sao ben kong ong wat ki khuslai na ka do nuot jongphi tu nget phi hau blai tu nget hangaro na ta ka tien ka jong blai na ka jong Isaiah sa phuai khat lai ko ong namar bangau trai u blai jong me ngan bat ya ka ti ka mon jong me da ka ba ong ha me WhatsApp tieng ngan ya rap ya me na ta yo anes kha san nyeu ko ong la da phi ai ne hanga bat ki tien jonga kin yai ne ha phi ya ka ai ru ba phi pan ya cái ru phi man ban pan te kan long ya phi ublai un kurku tangin ne dai lai sublai ha ka jing toai ko pa jongi bahap nang long ba khuai ka tang ka jong me wan ka hima ka jong me ka long ka man ka jong me ka khandau ka bahap nang me long ba khuai utrai ki pa ba ka bedeng ka long ka khat ka jong me bat ka khandau ka long ka jing yu ka jat ka jong me dan kawai pat ka kertang ha benang lan ha kenda ku banyo ka jingyaro me mele benai ude belai badai banyo ka jingyaro ngilong ki khuan ki jang me hoi ngilong ki bapap hado kata rai melasius pa ingi da kador ba kasnam ka jame da ka bame sayap halor jong ulum kalpari bat kasnam ka jame trai kala tap kala pen khui kita ki jing bamhak ki jing ki pop jangi barok hoi na takada ngiwan khmat jame trai hakan ne kapor ban pau hakmat ke jame pen khuai ye ki sintur ki batingin ki jongi tra mengila ban khot ke thang ye ko yak me tra jisu bkhoi na ma me malong ublai em bat basisha trai jisu be ngi ai ngu trai be banang ri ngi hadu kan kapor menang ai ngi kamet ka bokoi ke bkhia mengila atrai ke ban khot ke pa de ke thang ke bkhoi ke jame try jisu be me me ingida kan ka pota try kom ki khuan ki be ki jang me try ngidam da ka jing sangu e me try be bana ple kan kala try balang ba jong ki ne ki jing sawa ki ne ki kor jong ka bor jong ka jing nang jing start ki ne ki pota ngila ban penyo sngawi ka tien ka jame haki wai hiwai pi wai ki rimpai yang kristan ki jangi be kin yo sngawi ka jing ba ka jame kin yo sngawi ka jing kran ka jame kin yo sngawi ka jing pasyau ka jame kin yo sawi ka jing pensingan ka jing ai bor ka jame ka jing dan kan ka jame trai hoi wala ki yeng ka jame trai la khang khada ha kin ki por trai ngimla shu ye ka ban keu se ka yeng ka bakan tang ka jame ban ya khot gar pan de ka thang ka ba khoi ka jame ngimla shu trai ban ya slong ban me le wat ai trai ba ki wat ai trai ba wala ka yeng ka jame ka khang re ki jing khang jong ki do nuat jong ki trai jong i trai kin ple ba men rong samha men is long ban ngi men kersan ngi men ai bor ngi men ai ki jing shinga ngi bat ki
do nuat jongi ki lagi bala pendap na me bengin sau thua ke jing blai ke me ai ba ka jing e ke jongi ai ba ki yeng kristan ke jongi mangi iwei pe wei try jisu be ngin ye slok ban me wat ai bengi sau do jingkerman rai jisu be ngin dar rangkat bat me bat kum jo cha man pen singa dingi man ai boringi man nang ya lamingi ha ke jing ke jongi tra wala da ka perthai baro ka wei tra man ta ka dan pedang ke jing ki phalo tra kum ki jing at phlong jong ka perthai jong ka duria te tra jisu be rai jisu be ngi sau singa ba me medan ha ka liang jong ka jing ke jongi ngi ngai skema tra ba ki ne ki eryong jong ka ne ki jing pang ki badan sau jong ka perthai trai ki la pen sau tiang kila pen sngau shirkai hadu kata rai jisu be ka dan ka photra me malong nong thawi ka benang ba de khandau ma thawi ki bangi i bar ki bangi me i lo di kin ki khnyang ching pang tra jisu rai ka snam ka bokodor men thang da ka ding benang ka nyama tra ma da ka wei ka si tra ba ki ta ki jing pang ki jisam kin ja na ko bala thon ka tien re me stang si po tra ngine shang khap tang si po rai ka buram ka jama kan pa try jisu be Christian boar try yangi kum ka balang hi baro ko wai tra mangino man thanyo try ko ban khot kerpa ni ka thang ka bkhoi me ngino man thai ban ya slong ban me hoi don ki puan tra ngi laklat ye me try ka jing ka jongi rai ai ba min ta try ba kan ka puar ka long ka puar ka bangin pen thamai lo ki jong ki jing ta tra bangin ye slong ban me try ba ka wai ka rumpai yang Christian ka ne ka balang ka jo tra ki long ki yang Christian ki bashir hami ki ban sakhi bat pandan buram ki ka thang ka bkhoi ka chame hoi ki don ki to ki bala jangai no anu me ki bom man shu try ka ban khot karpan ka thang ka bkhoi ki ne ban ye slong rai jisu be kran pen sungawi kitra ai ki bagi sau tho bakini ki sing long ki singi basne ka jingwan ka jame kala jan tetra ai baki ru atra kin ya sau ka jing e bakin kla ka bambon kin phai shme kin pedang me ku no penem ha ka jing ka jongki yang ru atra nang bat skam ki jingat tlon ka jangi ka mengila pulen ka tien ka jame me ong la da ki tien jonga ki yai ne api pi ne akan hanga kanu ba phiman ba phin pan ya katakan try but scamming it mengin ine ka ketien ka jame mengin siap tiang membat ka ti kaman ka jingi try jisu be men yala mingi hakilin tiya ni Christian bor ai bor me try ha ka jing ka jongi man la ka si ni doai try na ka banta ki prabangen ki jongi ki khuan ki jame ki badan halaki yang ki sam ki bapang ki basitam ki teman tra jisu we ki teman ki kroh ra yaram Christian bor ki ai bor ki tra bekin na sau thoi ki jinge blai ki chame tra bekin sngau shngan bat me hoi ki dan ki baduk ki bakerdo ki basitam hanrai pendam penbeng me tra ki jingdon kam jing ki baro me ia ki tra ki ba ya ki khuan ki jame nang Christian to nang pendam to nang yalam me yaki bat kumjo yangi ro tra binang ya tra ba ka wei ka si tra ngila ban keu pat ha ka yeng ka bakan thang ka jame ban yero bat pendan buram ye ka thang ka bkhoi me ngila tra ka ban pen sabhai ka man bkhoi me bat yangi ro tra to nang beten to nang yalam to nang Christian tra yangi ka ba medang ibet ban pen sa yangi ha ka sla ka khandau ngi dwai tra na ka banta ka ne ka ri ka jingi tra hoi don sisa try ki badan ka jing pang re malapen khuai ki hendang idang ya sngau men try so idan ni wai ha kan ka state ka jing hang ta Garo Hills trang wan ban dwai ka katang jong jisu banasran baka katang ka jong me baka snam ka jong me bakan tap ya ya utul ne itu nang pang badan hang tu bad bah ka wai ka si try nyo ka jing ka ngim tem la dai bangai ne bam ngai hame dai pen pa la ka buram lei ka jama tra Christian bor ai bor metra ya ka yeng ka sam jong ki tra bekin sotho bat bekin phai shame bat bekin shu it ba ya la de hame ta tra jisu be khublai si buan jisu tra no menta kan ka ri ka jong itra ba menta mdan shu manu ra jisu be ngi dwai na menta kito ki bedang wan na ki wai pat ki state tra jisu be ra ka kertang ka jong me ta tra ngi wan dan dwai ba men a hi ki ka jingkot ka nikhya ha be ki tas tra ki ba ki num dan ka no ka jingpang ka sistem henrai ki nyo ka met ka bakot ka bakya ngi dwai no menta ki nos ki doctor tra jisu be ki bedan ka menta ka bakra ba nila persha ka ne ka jingpang ka basir kaya do kata-kata ki badan hakan ne ka perthai hi bar ko wai ai bor ki Christian bor ki
nang yalam iki ai ki kamet kabokot kabekia bekila atrai kabanila persya yang neu kenyang jengpang try kene kapor try ngi wang ngidan ha ka yeng ka bakentang ka jame bandang ne sa sipon ngi sa ka tien ka jong me lang ba usha kriu jong me try hapta mi u try ngi ra sa ka kenja sa ka kamera ka bahanan ka jame pensum pensla me do mensi me jame ai bu ke bami na ka sentur jong sakri jame ka long ka bor ka ju kersan ka jing ka jongi bad ya uru atra jisu pendan kami utra ko men ju pendan kam ha ki puar baro ha kan ka puar sa bon yang ha kan ka jaka yang rengkat batu hasnda ju kersan bor ai bor bad kano tra ka bami na ka sentur ni kan long ka bami na ka khat benang ka jame dan kat bat ngih kan ka puar ma dan kan no tra bat ka program ka badang sa na do ka basdang ha do ka bawai no jong kan ka jingasang ka jangi ha ka katang ka jong Jesus Christ ni pan kine baro amen. Kani ka jing rai ka long tang ka jing pen kan mau baha padeng ki jing ngosi ki jing khuslai ki jing do jing kermen ki babon bat bangi skong ru ka jing eight ka lasang bandu no Henry ka jing eight ka jong ukpa ka ne pom jukut bat hakini ki por ki pamenta ya ka bangi de man mat ikini ki jing at phalung ki babon kan mau ban khot ya ka kerteng ka jong utrai
Kini ko porpat, hidon kini kijing ai, hiba ki para bangit jong kabalang, hipan poi, siya kini ka yeng ka bakentang ke jong belai, man laga step, bat kumtangin shim kini ka pore ka ban pen kentang, kini kijing ai ngo, dongin hipan kentang lang kini kijing ai ngo. Bukpa jungi bahabening, ngi ai ngo ime atrai, Pat me don rangkat lem bat ngi kum ki khun ki jong me. Pat me don rangkat lem bat ki para bangit baro jong kabalang. Bawatlah ngimla atrai ya kaban wan syakiying ka bakentang ke jong me. Ya kaban yo ya kajing seng lang po jong kabalang. Henring aingu me atrai baka mensim ka baslei po jongi. Ka pelong ngi kum ki bangit baro. Banwan ya kaban ai syaka kam ke jong me. Ya kaban kersyan ika kam ke jume ko try. Patu ikaban pendep ika kamram ke bakum ke balang gede ikaban pendep. Hai ki benta ki baper. I pen kentang ni kini kijing ai baro. Hai ke kerteng ke jung try jung Yesus Kristus. Batu ai try biski ika ai baro ke bangi in pendon kam yaki. Kila atrai ke banang yai penroi ke kam ke jong me. Batu na hikai ngi ko try bengela. Ya kaban ai syuka kam ke jong me kam tam mengla kaban ai ke download ke jongi pari ke jong im ke jongi na kaban ta ka boram ke jong me ha ka kerteng ke jong Jesus ngi pan amen ha gani ke porpat kum ka balang ngi ngongu shibun beiwe ni rangba apo jong ka balang ke jongi Mr P K Sohtun idan ha gani ke por ya kaban ya sam ke tin ke jong belai apa deng jongi pangi duai bau belai undon rekat lembat i abila e kabani sam ke tin ke jong belai bat bau belai long ba jong sim jong unia lami i bagi ke baro ke beng la ban yo sngo ke khubor long ba jong i kan long na ka jing persat sim ke jong sim bkhut hagani ke por ngin yo i ke jing kren nai Mr P K Sohtun Tujuh pendek macam tuai. Kukpa jungi bawa pening, saya simpat try dia mesajat ke baku ke jumi. Ngiwan malai ngu ime try be ke pamladon rekat pengi kesingi kipo berlain no hak jing ke jungi. Meladon rekat pengi hak ni kesingi paris ni try be. Ri sumar mami kan try kan rahat jingi. Pelat jingi nak jemai ke mesau no jempang jing stom baro. Patu don rekat hak ni kapol ke pamla try be. Hak bau syakri jumi. Uyang bansam kan ke ketien ko jumi try bi lengba jong kini kijing lengba jong ni YouTube kan try ba baro kan try kan rat kan yo i bakan skap bakan chat score try bi o try kan rat don kat bangi hakis ni ke benang wan ru ha ka jim jingi baka jing pangkre ko long ko jong preo ka jubab ka long na thuli jong me Jesus Christ ka jingu ko jing ro ngi asimi Amen. Itu memesan belong Sherman, ki wibat kita memesan, ki pastor, ki dukhat komiti balang, bat baro ki prabanget, bat ki paralok parajor baro kentei bisunrang, ki bapet bat ki biosngo, ya kaktian ko jong belai, hakani kapor, kabenta kabangalabu banyak selok hakani kapor kalong. Naka kitab jong Isakyar. Ka lenong balai pinyau, ka dekhot, ka benengkong, hadu pra, ka basipo, ka bakhatlai, bat ka bakhatsau. Ngan pulih ka kumbakalong. Ka keti utrai ka long hanga. Bat ulara no yang ha umensim utrai. Bat la pensyong yang ha pedeng ka tem. Te ka dap dek sieng. Bat la penyat yang ha jan joki baro sodong. Bat hakmi kita don sibun ba halol kata katem. Te hakmi ru kita terkong kini sieng gila ban em. Balu ong hanga ku kun brio. Kini sieng gila ban em. Te ngalayo tu atra yublai metep mame. Ulo ong pat hanga tu ya tu lupa halol kini sieng. Batu ong haki pik sieng ki terkong. Tos ngau ya kaktien utrai. Komni ong utrai yublai kini sieng. Hakmi ngan tian mensi mapi tepin em ba ngan bu kitiet
happy bangan penmi kado happy bangan tap ipi da kasni bangan ten mensiam happy te pil saim bal pinyo tip bang along try kum tang la tu lupa kum bla hukum yang te kat bang la tu lupa la don ngajing sawa balakmi ka jingki ujumai te kis ieng kilawanya so lang kasi ieng hak si ieng jongka te ngalakmi balakmi la don githet aki bat ka do kalami bat ka snake la tap halol jangki henry sim don mensim haki kat khot ka bachpau kum tang la tu lupa kum bal hukum yang te ka mensim kalawan haki bat kila bat kila yang ru haki kijat ki jongki upai ba babon belian khat lai ba khat sao te ko ki briu jonga pinyo atip bangalong utrai ha bangala play ki jing tep jong pi bat ngala pan mi no ipi na ki jing tep jong pi bat ngan bu i muslim jonga happy te pin se em bat ngan pen syong ipi ka ri ki jong pi ba pinyo atip ba manga utrai ngala kren ya kata bat ngala pendep ya karu ong utrai kabenta ka banglabu akan ikapor kalong ka kitab jong isakyar kanang menum Islam nginya pois kani kabenta nakani kabenta ngala pensong no rem ya ka jingsi sha sepang kri bible naka ktien ko jong blai bat halo ju kani no rem ngala bu santli kabenta nginya kawai hadien kawai ka benengkong ka jingdon kami kri bible klem kri bible nginumla benle ai ruem ngimla menyo ya ka jingim ka ba kenja mensim lara klem ka bor ka ba pengki hapo ki jongi ka balong ka jingim ka revival bon sin ngilong di bamala prabangai bi ha ka jingim ka ba kenja mensim ka jongi banjoi ya ka jingdon kam jong ka ni ka bor ha ka ni ka menta ka ba ka kitab isakyal layar thu ba ka kti utrai ka la ra yu isakyal no yusurpa sangkata katem bala pensong yu hang kata jaga kabadap dagi siing ke bala terkong kat bangadong pule ya kini kaktian kunyong blai halo jo kini kabenta ngamundur ngapersang ban penduan dur jadi bala nganga don hakata katem kumbodon wisakar ban on pensong yang hakata jaga kabadap dagi siing brio ki balayap kai ki menjai bat kumno ngalong nganget kajing siir mensiam, kajing siap tiang, bat kajing pang. Om tangata, lada day bodon hat atak, tikna ban kelon bat on yap. Kata kadai lada ubriu don hakata kacaka. Lada utrayum lekum ni, ui sakir onum yo ay kalat, ban yo iya kata katem juk si imbriu, kibalatul kong. Ublay lo batay kajing mut jong karibay ban. Kajing ya tu ang ni ya kajing dap jong kisieng ka kedeu sai baga jaj bilriu baro ka badon hari Babylon kilong ki batal kong ha kajing em ka baga jam siam kad khot ka balai punyo ba ka kini kisngi mentaru prabangai bi habangi kimi tu ba shaneng ba sorom habangi kimi tu ba shani ba satai ngim daya pher bat kita ki beriau ki paem hari Babylon. Bat hakata kepuar. Namar kata ki Kristen ki don kam ya ke revival. Hakini kisni kalong ke pasosi paralog bi bangi long kum kita ki Kristen jong ke balang lodi gaya. Kaboong ngalong ke berispa bat ngam don kam ayesho nakiwe banyo ikata ke haram. Kadon ke balang ke bahe, ka yimani ke bahe, ka jingdon breu ke biang, ka jingdon ha ke bisa ke pilan ke long ke babiang. Namar kata ka yang ke ongalong ke beruspa. Ngamdon kam ayesho. Henry ha ka jing si sabat. La tho ha ka ktien ke jong blai. Ka ong makalong ke balanot kop. Ka ba kordit sat, ka ba duk, ka ba mala, bat ka ba lengkoi. Ong ka ktien ke jong blai, jing pen pau lai kan nyau. Badai nak ni kadau, ublai uong ya gabalang halu di gaya, ngai tu ya kejing le jongpa, bapam long ka bakriat bat wacet, ngan sapri no nak sentur jonga, ong ka ktien kujong ublai jemput pau lai,
Khasan kan rio. Balai para bangai biit bangim yo ya ka revival. Bangim yo ya kata ka bod ka bakenja beneng. Kadai namal bangi sunghun ban im klemaka. Kadai namal bangi sunghun tangkum ni ko bangilong mentah kalabiang. Barong ikwa taman poi khambun kinong le jeseng. Ban banyo ngau ya kinong kren ki ba pena thlit ban kuran. Ngikwa ru bakis ngi kerpang. Kum kasi Christmas bat ki wei. Bakin long ki ba shongshit. Bakin long ha ko dur jong jing le som ha. Entertainment. Henry klem kabor beneng. Kabamot klem karibai. John Kirkpatrick, pastor juga pensagula, jong United States, juya lam ya laka jong ka kenhun, sakmat jong blay, balai ud, balai duai, hakmat ke jong blay. Dah ka bau ong kum ni, ngidang don kam susu atrai, ngidang don kam, badyai don kam, ya ka revival juga Pentecost. Bat margum ta, la ong bagalakhi ka leer, ka bagenja beneng. Kalau kibuk apen sakula hakas nem cenja knes pak kene pusan. Bat silak apa raja ngut kimisiem lapenim. Uni pastor udai ubriu ubakwa bakri Bible kandon bat u nakapor sekapor. Kabenta kabaar. Kajaka kablabu ya kri Bible. Ha kene kajaka ublai ulakli mukmak yau isakar. Uong kokun ubriu kini kisieng gila banem kokun ubriu kini kisieng gila banem ngamundur para banget biet larakadi ke jengkeli kawan hanga padapi kumnu ngin jubab ya ka ai ngin jubab ka jubab ka banmi kalong ka bom lalong kumnu la banem habagidi kisieng gibla turkong ngayo i ya kata ka khle ngayo iya gini kijan kibas iyang kiblas turkong kumno kin laban im namar kata kajuba penong kabom lalong henry prabangin biye kaktir ko jong blay kapskem yang ni how brio kabom lalong how blay ki aka baro kilong kibala Matias kat kendai arpun rio Isakil lo jubab dak boong atrai ublay mitip mami kerkhot kebalai hang ni isakil usung tu sakidar bala banyo ya kari Bible now try ublay badon bor baro lara umon ban ai dai tang dak ba ublay persat ikini sieng gi bla terkong baki sala ban im kani kalau hagajo kadur kom bala pan im paju adam ubala yap hagajo long mensiam Ladau belai persat mesim. Haki kinyai sa kibayam bat ki bakriat jeunom la jeunom. Klemu belai ngimla mencupos neu bangim imhi dalak jong gaboy bat dalak jong gabor. Ublai ulong ketop dai tang mo ubolong kata ketop ke bakrau jong ke Bible. Klem ke jeng penyat ke jong belai. Onum don revival ke basisya. Kajing saibor ke baklan ke jong brio. Kalak belek kalong tang menculek songsin. Belek sirhem. Bat belek replay. Namar kata prolog biik. Ngaong yepi. Ngidon kam ye kakti ke jong belai. Kabudon bor baro. Kajing persang ke baknya brio. Banduan rai ke revival. Dagabol brio. Kalong ke belen Day na takadaw, bangidon kam manyay duway, bat yay duway hawblay. Banyo ya kari Bible. Bat ha bangi duway kamun, bangi sngudon kam, banyo ya kata kari Bible. Perlu kabi ngimdon kabuan naladi, banyo ya kata kari Bible. Namar bau Jesus Christ wang, klemanga, pimna, banle ay ruya. Yones kat san. Uporo sungtu igani kejinsiya. Haba uang ngalatong uapolas ula ayom ublay ula penman. Iwe koren lain rio. Batkaan jung revival kumlato
haka kitab Sam Chispal pun dia kot kebasan. Kane scam. Nama lato bagi ta ki babet hak jing jau umat. Kin yo od dah jing kemen. Ka jingmut hang ni kadai spang kri Bible. Ki umat kamut kum kapom senaj jong no ram. Ubakin syat ya kata ko halo to kata kendau ka bae. Kenang ba kata kendau ka long ka bajam. Bon yo ben penungkam, bon yo bon thung bon tap. Bat kalong kumju ya kari Bible ro. Lada ublai, upun syat yu kumsim jong haki donot ki jongi, haki donot ma ki jongi. Nganget baka donot jongi kan long kebacam. Bat lada ublai ukun syat yu mensim jong haki mensim ki batul kong ki jongi. Haki mensim ki balayap ki jongi. Nganget baka mensim ki balayap kan long kemensim ke beim. Kemensim ke batul kong kalong kemensim ke biok ya kabor jong kejeng penim. Namar kata kebasngu sifat hakini kepating meneriu kejongi mentah kalong. Ki bayaro kelem ke umat. Ki bakha kelem sukun. Ki banang tang mesnaan henry ki bom tristom. Ki basulek melung habarwai. Henry kelem perkat ya kejengmut kejongka. Ki basngu bikin kuat balong pastor. Henry ki kuat menteri stom ya kakam. Don ki kuat le bahabriu. Ki bom don jing sngolem ya ki wei. Don ki kuat thokot. Henry ki menteri stom banwat ya ka jing sisya. Uliona revan helwong kalong ka bodon kam babaro ngina penbet ya ka por ka batikna. Man kasni ban kerpat ya uplay. Da ka boong men on penempat yang ni bagi breu jome kinyo la kemen hamim. Sam prapsan rio. Prabangin piit. Larang ida transisia banyo ya kari Bible. Kadon kam yang ngab je pi. Tang men superret. Bandam hai keselajat jong blai. Bandam ha kejat jong keding puna. Ban duai, ban yai duai, ban pan ya kari Bible now blai. Bat ublai habau la yo i ya kejing pan ko jongi ublai on ai kumang laong ladang ida thang sisya ban yo ya kari Bible ka beneng kan sa plewang ban ai ya ka bor kari Bible Isakel kelanong ben gong khot ka ben gong ka benta ka balai ka lenti ka ba kari Bible kawan la kumnu ru kani kejing penimpan ya kisieng ki blatar kong kawan tang na kawai gelenti. Bat kata gelenti kadai kajing kongo jong Isakel ya ka hukum ublai. Ban kren ya ka ketien ko jong haki kon Israel. Isakel lai penyau sah nyau. Ha kawai galyang Isakel la pentibit ilade balong unong yo thu lupa. Lani balong tau unong yo thu khana. Uban ya thu ya ka kubor ko jong blai. Haki kon Israel ki badon hatelebe. Harut wa kebar hari Babylon. Bat ka kubor ka buyai ban bun sien kalong. Tu kela ka bamut. Ban yoim. Kata ka ka kubor ka bu Isakel. Ujo yatu hakikon Israel. Tu kela ka bamut. Ban yoim. Kanu ka jengkran. Ka batikna yikitien ki bapen kela. Ya ka kitien ka balakela jong blai. Kam tam ka kubor ka jengkela ka bamut. Klempep kan wan ka rebar. Ha kita kinong ngap. Baro. Kani kalong ketak lenti. Na kabak Bible kawan. Kalau long kupta kapot Jose Asim. Apa lo pule? Hakmat kibriu. Ya ka kitab ke jutang. Ya ka bala syampat. Kala penmi ya ke ke bapela. Ka bom juja menuru ha Israel. Lada ken. Nadu kapor kinong bisa. Asim. Afla nong kedekot ke baar. Bat ke baat puar. Kalau long kumju kapor hakabau Jonathan Edward. Ulah pulih ya kesemon. Ya kabau lapung krek. Da kabau ong kinong pop hakikti. Jong blai babitar. Hakapratarik Julai sejak kena sepak nyepuai. Hakajing lang ha Enfield USA. Ulah sedang ya kejing pulih. Da ya haja katak sermon. Da kabajem jai. Bat laong bagi ikhtian ki bau pendengkam. Kilong ki basu kriat. Ki bapin su kriat.
Kiba pen kendu jur. Ya kita kino sengap. Ulah puleru ya kawin kin kon. Naka kitab Deuteronomi ke boong. Ka seladat jongki kan tersiang. Hakaya kepada bat kani ke jingma kalong ya ki kun Israel. Lara ki yaile ya kebas niu. Deuteronomi lai pu alai pesan. Ublayun pengam ya ki baro hak jing kerhu ke jing pitar. Kani kamlong tang ki kun Israel. Kalong ru hakini kisni. Hakiya ki jongi ki pamenta. Naman ngi ong bangi la long Kristan. Lada ki po nam. Ngi la kam kenti bangi de ki kun ki jong ulai. Ban buat iki dinjat jong Jesus Christ. Henry ngi dang yaile ya ke basniu. Lingba ke jing mut ke jing perkat ke jongi. Lingba ki kmat ke bangi pai. Lingba ki ketien ke bangi kren. Ngi dang yaile ke basniu. Malakasi malakapohan. Ublay un pengam ya baro hak jing keru ke jing pitar jong o Jonathan Edward ka bob dang pule ikani kadkhot ulama ham juri ki baki dai ban kala ka bamot lem kumta ka jinjot jong ki kalong ha ka bachi kelemat sam nyu plai kat prak kan dai nang ta lo pule ru na ka kitab jonohum ka lenong ka melengkong kadkhot ka bichpo ka boong on thang do ki kom ulang terkhong bat hadia nang ta upin sisa ru ya ka jingkran ke jong utra jong Jesus Christ yonis lakat pra ka boong bagi ta gi bomnget kila rem lupa nadu nang ni nakakandau sesuk ubanda ka boong ka jing bisar jong blai badon bor baro ka long persya ipi lada pimpet yap no na Sodom ublai lu ong yo lot to da pet yap no me to wat kerjan dien batu wat sange me ha ka benta baro batu da pet yap sau to luom bayu on ingdo mame Genesis hat khandai kan nyo te ke jing mi ka blami na kani ke jing kran ka ba khlam da tengkai hadin ke jing kot ke jing kran lawan ke jing tiet jong pertat bat ki priu ke lagi hak hikluma shaneng ba sorom ki priu ke yamare shane ba chatai bat dandu ki babat ya kita ki resort jong ki mone ba ki skeutien yo ki ha ka du jok ding ka ba serkai ka bentak ba sao ka dau balai baja kini ki jipun em bat iksieng ki blator khong balai bo balai du simkhia hadu kata bagi tak sieng ki blator khong kin ya dai pat kin mi do abyang kin ya kin yang byang ka dau ba kalong ba phin yo tem ba ngadei ublai ba phin yo tem ba ngadei ublai Ezekiel lai punya ko khot ka ban rio bat ka khat lai kum karu ka dau ba ka jingwan ka ribe bal kalong ba kibrio kin roi ha ka jing tip yaw blai ublai usung si la da kibrio jong u kimi thu yaw blai ha ka wen ki khot na ka ktien jong blai u ong u masidap u thu ya la kunran bat u kada ya kising o yu tra jong u henry u Israel mi thu ya u pai lang jong a ju perkat Isaiah i we lai ti na mal bukum kani ki jong long bukuman jong Israel ba ka jing bom tip blai jong ki u blai la pen roi ya u ban sa nyu posnem ha ka ri Babylon ha ka jing long mra kila du no i kari kanan ka batui da ka dot berkangap badai ha kata kapor bau Ezekiel Robert Hen ni kini kiktian namar kata upai lang jonga ulet sak jenglom rau namar ba don jeng tem Isaiah san kat lai bat kani kolong ke wei kata balai bla pen iu Ezekiel ya kita kisieng ki bla terkong namar ba uru don hakata jenglom rau bat maki baro gilong kita kisieng ki bla terkong kawen ngi jing sisa jong kari Bible ka batroi hangi kalong banginwan ya kilat banginwan ya kilenti ki baba baro kenang bangin itu yau trai bat bangila lu ban itu kamba yau blai prabangit bi mentau snem alajar po ngala ban ong ba dei snem ban sa jingken mau nak benta jonga bat jong pi udai usnem ban sa jingken mau nak benta ki bangit baro
Pat ki pam ngai. Tei leng bak jeng wan joni kunyang jempang. Ukuran ambai raso bangi ong. Ubala pelong yang apa ya pi. Ubala pelong yang i. Ubala pelong ya ki brio baro. Ki basyong ki basa haknik pertai. Ban wat ya ka kamat ke jong blai. Ban jan chow blai. Ban duai ha blai. Man kamiet. Ngijukal pat yo blai. Atrai donengkat ban ngi. Maap iki pop ke jongi. Donengkat bagari ke bai jongi. Man kamiet ngi duai kata. Ban nganget. Baha kawin ke ketien ke jong blai la tho. Ar chronicle. Kelanong bernyo ke khot ke bakasau. Ke baong kemni ketien. Lada Gibril jonga ya ki bla khot ta ka kerteng jonga. Kin penrit ila dia. Bat kin duai. Bat kin wat ya ka khamat jonga. Bat kin paino na klinti boman joki. Ukular bat uong ngan sngew na beneng. Ngan maap ya ki pop ke jong pi. Bat ngan penkia ya kari ke jong ki. Ublay uong yang ni su duai. Su penrit. Om not kam lay su penrit bat duai. Bat pan maap ya ki pop. Bat ken reano na kani ka klinti ke bang juyan. Ya no sa kawi klinti. Kababaros ketang ya sa klinti jong boman, sa klinti jong patay. Mentangin ken reano na kata ngin buat ya klinti jong dispres. Ublay ukular uang ngan sngaw na beneng. Ngan mahap ikipop ki jong pi. Bat ngan pengkia ikari ki jong pi. Bat ngala ruban ong baka ni gede kata ka revival. Kaba ublay. Uai hanga pada pi. Uai hakita ki brio baro ki basyong hagan ki pertai. Bangin jan, bangin wat ya ka kemar ke jong u. Bat ngala ruban ong ba to perlok be pra bangit be. Simi kini kau buksiar. Nadu mentah. Ai. Ngin wat ya ka kemar ke jumlai. Tak dah bak jing im jungi kan kot no. Na kini ke pertai. Om ngin sule tang sipor. Hendrai ngayai dem hau blai. Nakapor sekapor. Kat bangidang don. Hang ni asla pertai. Ka benta ke basan bat ke bakhadu. Ka jing temu ke bakhadu jong ka jing penim. Revival. Unong yo tu lupa isagial. Ulai yo tu ingi kumno ba kita kiing bula tukong kila impan. Uong ba ublay ulah hukum man kran ki dah ka ba ong kumni. Kum tang la yo tu lupa kum bala hukum yang ah. Ti kemesim kalawan. Haki bat kila impan. Bat kila yang ru aki ka kejat joki upai ba babon belien. Isakial lai penyo spo. Perabangit bi kalong ke ke ba sontenan. Banyo i hang ni bagi tagi beliau ki bela penimpat kilong upai ba babon belen latho akaktian ku jong blai om tang kendian henri upai ba babon belen ong kaktian ku jong blai kani ki jingja ku latho hang ni kamlong ka ba yang ni bagi nem sontu namal ka jingmut ka ba sisha kalong banaki kinyo ban penim ya ki wei pan ladala banong de kumwei bala penim yang ni ki bater kong bangin yolat bat penim ya ki wei ru ka jing thmu ka bakhadu jong ka revival kalong ban job lut ya ki brio paro ki ba shong ki ba sa hakani ka pertai paro ka wei ka bata kham tam ha ki tu ki jaka ki ba ka gospel kampat poi bat ka bampot don balang uslap jong ka revival long tang ya ki kon Israel prabangen pi Henry ulong nak bentaki beriu paro. Ki bodon saudong saukun jong ulum jong play. Isakial life sao kadukot ke bal pun riu. Ngidai bersengau tu ya kejengmut ke bajeliu. Kabadon hakani kelempung. Kalong baka cingkulal jong play bandon ringkat. Bat kita ki missionary. Kenang baparok kintip. Yau play. Wat laki Israel gidon hak jenglong merau. Henry unumla pat benkang tala. Yau play. Bondor rengkat bat ki Jerusalem hakarut wa kebar hari Babylon bat cakabakut ke pertai kading revival kan Kempstead haba Samson udebe ding ya kita dong jong gimel siang kila ya mare sani bacatai bantang du ya kelengka jong Filistia nong bisa kasan sausan balara kalong kumta kumnu pra banget bi kan long lada ya kading revival
antebe agi donut jonga. Bat agi donut ke jongpi. Bat hatu kamla demo yang ba pi. Bangin nya mare step. Ban lap lut, ban syam lut. Ya kibriu ki basyong. Hakane ke pertai. Barok kawai. Ni syam bau dubet la duai. Ban syam mi ke jing kemen ke jing penim. Kum ta bu unsat kemen. Syani ba chatai. Bat bu nyok lat ban hikai. Baki nong le palat. Bakin tip ikalenti uturai. Sam khat san. Khat ar sam san puai. Kad khot khat ar khat lai. Ka kitab ki kam ki pastol ong. La ban ong thik bakadai. Ka kitab jong kari Bible. Nama latho capang kumnu bu apostol Jacob. Ulah sim keliang. Naka kitab Amos. Ha kata ke jengkran jong u. Ha ke dorbar Kristan. Kabalalong ha Jerusalem. Bau belai ulawan. Ban penimpat. Ya ki belajar. Dah kabala hukum ban taipat. Ya ke ying jang. Ka tebel nekel. Kabala kelon. Kabala ya seriem. Ya ka palang. Kabala paidin no. Amos kendai kanwe kanar. Bat ki kam ki apostol katsan. Kan riu kat pra. Kani kamut bau Jacob. Bat ki wei. Kilamat alade. Ya ka jing pentamai bor. Ka jong mensiam. Namar kata. Kila kenut man keren selur. Klem sap tiang man keren ke jing sisa. Hakamat keno syon. Kila sengau dia hidup. Banum pungkut ya kani. Ka jing ya tu ke jongki. Om tang ha Jerusalem. Henry ha Judea. Ha Samaria. Baca ke bakut ke jong ke pertai. Baro. Kumbala hukum do Tuhan Yesus. Kam ki apostol. Kelenong benengkong ke dekot ke bapra. Ka kubur jong kini ke bentah kelong. Ke basyai. Kedar nang bentah jongi. Bat nang bentah jongi lang baro. Bat kata lah dah yang ngila penimpat. Kalong ke bedon kam. Bangin jam siaprang. Bangin leja tu. Ya ke ke bangin layo. Nak ke bentah jong nga. Bat nang bentah jong pi. Nginya tu sekiwe ru. Ya ke juk ke jing penim. Ke bangin layo. Nau belai. Kani ke kam kalong ke jing kot. Ban Raymond Songpa. Ban IT lah dia balong kita ke missionary. La kalong haying hasem. Haka imlang ke salang. Haka senong ke tau. Bat haka pertehi. Barok kawai. Kajing itu pa jungi sakyari kesiing ke belakang kong. Henry. Bala penimpat kalong ke ke bapala. Kabampat juja. Henry simlaya to. Satya. Hai lah to. Bat haka por kapakamno. Kumbala ya tu ya kiwe ke itu pa. Bat haka balik kumta. Ka kedau. Ya ka mon ke jong ublay. Baya ka bakum ke ni jingja. Kan ya ja. Lingba ko revival. Ya ka ba ublay un ai. Hakipor bat ki ayom baro. Nang ning yu i bawi isakel kulen persya ki jiu. Ki kon Israel. Halor ka pop jung kita ki basa ring menau. Syari Babylon. Bat ki blang don ha Jerusalem. Baro ki kar pai. Ki la long kum ki ing ki bala terkom. U isakel ha pedeng jong kini ki ai. Kelat pat ban pen kan mau yau trai. Ya ka bau trai lo pen pa ha u. Badang la ban tau tmai. Ya ki sieng ki bla terkong. Baro. Sisha ha ba ki jing jar jong jing klat yo blai. Kalong ke bala Islam. Ka ju pendu no ya ka jing kermen. Henry ka jing nget ke baskem. Ha ka bor ke bala kulan dau blai. Ka yarap. Ka yada. Ka penim yang ha ba pi. Ka penim yang ki briu baro. Wat la dangi don ka tem ka sunyi ku jong ka jing yam. Sam apply sao. Ka jing kli ba mi hang ni kalong. Hatu ngilong ki yang ki bla terkong. Hatu ngilong ki briu ki badap do ki badap tian. Hatu ngilong kita ki briu ki bom don mensiam. Para banget bi ujis Kris lawan ban sius pa yang i ula pendap do hangi ula persan mensiam hangi. Ban ula ai yang i kata jing im ke batmai hangi. Ula tau tmai yang i. Da ka ba sai na ka jing yap sa ka jing im. Dead to life. Na ki sieng ki bla terkong. Sa ka jing im ke batmai. Dry bones to new life. Kumba boleh lapan pau. Ya ka jing i ke ba palat liam ya ki kon Israel. Ha ka pol jung Isakiar. Wat ha pedeng ke jing terkong. Ka ba kenjam siem. O dang yai teru ya ka jing i ke ba kenjam pedeng. Bakum kini ki banget akan ke juk ke jung i ke ba ngila ban tau tma jare. Hot klem atatien. Sa sisien pat ke Bible kan wan. Ban ben khat mai.
yang apa ya pi ban pengkat mai yang i boro dau blai bat ban yo long ki jing thau ki bat mai yones lenong ban kong ka khot ka bakhat ar khat lai ar koren lenong masan ka khot ka bakhat nyo u Dr. Stanley Uong ka wen ulong wen ki nong thokon Uong kum ne pray for revival preach about revival prepare for revival dream about revival then revival will come. Ngalabu akatin kasi ka baong. Duway ng tag revival, yalap sipang revival. Penkreat ng tag revival. Post news sipang revival. Hakata kapuar ka revival kanuan. Ubleng kurku, yakin sembay ka blabet akan ikapuar. Deng baju ni yuti. Ubleng kurku, yakin basngam at kibasa skor. Yakaktian ko yung u. Deng bau siya karibarit. Nakabenta ka beram jeng u. Amen. Ingi aingo yo blay nakabenta jong kini kajing syakri ka bengilayo long ba jong kini kasengi. U blay un kurkhui ke baro ke bangi kabalang gilayo kaban pendep. Na shimi kini ka kabu ya kaban ai ku blay kinong shimbenta baro. Ya irong ba balang el Jepang ibele lamingi ha ka populi na katin ke jong blay bat ka beduai. Nam ta jong imis piba ula ai nongbri ula ai hingi ya ka jing roi kerpang. Na ka mentai Miss Carolyn Mukim iba long i organist ha ka ni ka jing sing but ya i Mr. Daniel Nongbri inong yalam jing roi no ba jong ni ka jing sing ka jong i ublay un kurku ipi baro. Bat haka juga por ni aingo iyo blay na kabanta juga kubor ya kaba ula ai lung bajong usyakri ujong u iba P K Sohtun kabalong ke kubor kaba kren hangi shipang ke jing don kam ke jongi ya kaba ni ai gerpat iyo blay bandon ke jing pen ki im thumai ha ke jing im ke jongi kum ki brio bengen yai gerpat iyo blay on ai hi ke revival Bat haka bakum kini ki por ke bamenta. Bangi ngiyo ya ka bor ya ka banang yai Krishan iwe ban Krishan ya ka balang ke jong blay. Bat ru ya ka ban Krishan ya ka kam ke jong blay. Bat ikinong sensyar ke jong iru kumju. Da ka bapen heri ke jengmut ke jeng perkhat ke jongi ha ke jeng duai. Ublay un kurku ipi Mr. P K Sohtun ba Pila ikabanayay tre kam ke jong blay. Badru ikabanayay sam ika kubor ke jong blay nagaway ke por siya kaway pat ke por. Ngilapoy siya kabanta kabakut jong ini ke jeng syakri ke jongi. Nginirway ke jeng ruay kabashispa arpunyaw nagakot jeng ruay kaba tamay. Bat shispa arpusan nagakot jeng ruay kabarim. Kumensim ke jeng pentamay ahyar da kabor bakraw. Penduk ru kabut usoitan, kajing sniu nang itu lau. Ya kala air beneng atrai tu pa, ya kinong pop ban pen im. Aingin sngau ke ketin ke jongme, isnai kan rat aingin im. Kajing ruai, kabashispa arpunyo. Kumensim kajing pentemai akhirna kabor bakrau enduruka buntu soitan kajing sniu nangi tulang ya kaler neng atrai topa ya kinong papan Baki sakri jongni alumen simbang yatre go ben kendo yakinong om en palaka jing ai yakimen sim jongi
menyanyi sakadikna. Dengi penwai ni kapor. Hak bawai no jong kejing syukri kejongi isaya try kaban pelat ingi de kejing kurku ki babhata me kejong me. Betu ai be kejing ba kejong beleu kupa. Kejing ai kejong try jing Yesus Kristus. Lembat kejing solok ko mensim bakhui. Keni ai sa rengkat lem bat ki para banget kejongi. Halai jong kejong ki yeng ki sem kejong ki. Keni ai sa rengkat lem bat ki banget. Pas ki riu khut kejong me. Ki badan hakeleng setlak ke pertai. Naduk mentah syudik ki bom jukut. Amen.